kabaong tu be brai ye ka jing long suk ban ki briu baro tu be brai ye ka jing long suk ban ki briu baro ye ka ba la sim na ka shiti ka banung kong jong pol sakiti salani kalong kalanong kabasan ban kat khot kabakhasan kanika Thessaloni kalong kuway na ki nomba jong ka jala rum hakat kapor kabakhampau hakaspa ban hakajing kumbriu ka jong ka kalong kuway na ki kat khai ka bahetam hakitu ki area banadu katu kapor chupon apostol kalalong ka jala ka province ka babun priu hanu kata-kata nadu kitu kipo kalalong jin lain lak mut kinong chong snong hakani ka jala ka bagi khon ka Thessaloni ti namar kata ka Thessaloni ka kerteng tenrai chong ka kadai ka thermai ka bamut ka hot spring lani ka shit pat hadim pade lai kerteng ye ka dam Philip upa jong ka we ka the samna ka ba kerteng ka Thessaloni ka para siteng bat Alexander the Great ubangi puli hagi history ti naman kata kani ka subject kadon ka jingyo i bakadon ka air hata tu be brai ye ka jinglong suk ban kibriu baro kadon ka air ka bi shop her bakam don ka jinglong suk nama kata ki nong perhat ye ka subject ki don ye ka jing theu ka bajliu bakaron kam ye ka jing perhat banwan ra ye ka suk sung sai la ha ki bang la ha ki shno la ha ki imlang ka samang ka jongi ka society ka ngidon kam ya ka jing sung sai ban ki para breu ki para nong sung shno upon uthong ye ka le ka shiji ban penslur ban ai mensim ye ki para bangit hantu bakin snow scam bakin yang scam what have deng sibun ke jing hikai ki ba baglang ki ba wan hagi tu kipo nama katan ka jing snow tu baglang shaphang ka jing mi pan bakita ki ba ya suma ka jing wan arsen ka jung jisu kinnom yo mat ye kata ka jing mi pan henry hanni po ubatai sai bakita ki ba ya how Chris kinyo ya kajing penmipan ka banongkong ha kata kajing wan asin kajing tra kani kasiti ka address ya kata ka problem ha ki para bagi ki badon ha kani ka nomba Thessaloni tukhmi bha ba unnom le kalian ya ka basniu namar ka basniu hanu Henry hanakasni kay tu ya be brai ya kata ka babha shala ki barro hi ban sha ki briu baro ha ka ni ka khot ka bakhasan la sen nomrim ya ka subject ka bala paniyeng tu be brai ya ka jinglong suk ban ki briu baro haman bo pon uwan jumo yaki para bangai ha Thessaloni kadadon kajing yaki paiba persha yau kiran ki por usah be man ba uwan jumo yaki para bangai ki badon ha ka de kanong ba Thessaloni namar ki ngai ba upon ude unong perthai namar kata larangi
puli yaki kang ki apostol kan nyon nong rekod ka bahnriu ngilap ya kata kuno bopol usa be hakini kinong Tesloni manpa uwan banjmo yaki para bangin ki baron hantu kini kinong niki paitma kidei kitu ki ju ki baron hantu Henry ka basno longo kalong ba wat hapden ka bakung kani ka jingpun ki ka jingi ki paitma ka balang ka yeng scam bat ka yeng shirham persya ya kita ki jing sngo jong ki ju bat ki yeng scam ha ka jingi namar pol pon pa ya ka jingit ka jong ku yaki upol utho ya ka ni ka siji manba umla badon lang bagi hakas nam sampo bat sampo wei edi upol utho ya ka ni ka siji seki para bangin ki badon hantu hangi upol ukham patkhat jalil ukham konsen ya kata ka balang ka ba im habdeng ki jinge tak hadu bakin lacin yang nakita ki jinge baki jing tenju kani ka siti kawan menba umla banon kat baki hangi upol upon pau ka jingu ya ublay namar ka jing siuspa ka jing ruspa jong ka jing long sem baki da jing scam ha ka jinge ka jing theo jong ka subject kalong pa ka jing song sai kalong ka badon kame kum ha kini ki bor jong ka jing ki perthai bala sawa hakaleng sabrong kani kari ka bangi ngiyai bat khamtam hakaleng sabrong jong ka perthai karon ka jing ki ka bajut dang menta menne ngiyo snow ya kata katma Ukraine hakaba ka Russia kawan herma kadon ka jikhi thma nanu pala thau breu ubanong kong labu haka pereden kamdan ka jingsuk hau ka edan kalong ka per jong ka jingsuk Henry habana bu ya breu banong kong tau breu umyo suk satya namar ka jinglong jong udon lagi nong yele baki nong shun ni kanau man bangi pule ka kitab Genesis usaitan kum nong yele persya ulawan ya ka ban persoi yu briu haka per eden ki khun jong adam ukai bo abel ki don ka jing yele kamdan kata ka jing song suk nanu dak per eden kalon ka jing yele baka jing bom song suk kat kum ka history jong ka jaj benriu haka bible bakat me upat benriu sitak ka perthai uwan na ka per eden uwan na ka per eden bangikan ma haka kitab Genesis khat wai kalanong kad khat ka ba nengkong man ba ka perthai kadang kerentang ka wi kentit bakani ke jai benriu ka hier pateng na ki laimut ki khun jong unowa ubakarteng ushem uham batu jabet ti man ba kidang kren ka wi ka ktir ka jai benriu kalong ka bateli ka badonbo bat kanu ka jing temu jong ka anong dan mano bala pankang lan ya ka ti haka ni ka kitab Genesis ngilap ba haba ubriu ulas dan ban kiu haka jinsta haka bor haka jingna haki jingshna yaki tiar kita ubriu la nangsna kumta kala penong yu ban perkhat ban teinang no yerdi ti ubriu ulas dan ban tei yaka jingtai kabakrau ban mensa nam yerdi hapdeka ni ka jingtai ubleu yoi ba ubriu don yaka ni ka jing sosor
baru mulai ulawan hian ya kapan pun bakalano ya kata kakitir keren kajumbri ha kata kapor empat don kiwai pergikitin hendri detang kawai kitin ban nama kata manba lapra kanika lapulong kanika cintai ya kata katoar of babel kimi kiwai pergikitin bebunjai ha kanika pertai ti nama kata habangi perhat ya kanika jing song suk song sai naknu kiwan ki jing bong suk bong sai kaperthai katnam hapren ki jingene nadu kata kapon hadu mentang ngitip katkung kirekon jong kaperthai bahadu mentang ubriu baro asiteluk kaperthai ulakot sakan new point pra billion nagi niki new point pra billion lai persen kini ki Kristen haka percaya lara lai persen naka new point pra billion kalau upai ubasyakai tang ubangin yoi haka niki percaya ki muslim ki don kampung iki Kristen tang ar persen katsau persen kini ki Hindu new persen kini ki Buddhis kan ar persen kini ki waipat kiniam bakat ar persen ki bom don niam ki bom don jingit hakanu niam kamu batang kan ar persen ki bom don jingit nabarong kita ki badon laka jom kan niam kerupuk kariti kadustur ka jingit batta ublai ubaki katra kamu ngisno tu ka niam ka dai ka jingi kai ka banya lam yo briu ha karukom ka baba kaniam kam chu hikai ki babakla henry ka ya lam par ke hikai yo briu ya ka jingim ka baba ha ka ni ka sla pertai baka jingkeli mentapat kami balai bakam dan su ka song san ha ka ni ka sla kundia Hagari India, ki Kristen, kisah Yuroj, kisah pensitombay, kisah peniam, bakalanon kata anti conversion bill, kabante lakam ya ki Kristen, ban lay yalang, ban penkala Kristen, ya ki waipat ki jingay hagari. Nakan mau ya ke ketin. Jongka Mother Teresa manbala keli ya ka hatu hiju penkala niam kongoy ngapan kala balai penkala ngadan pan penkala berkata ka jing penkala kong I convert a Hindu to be a better Hindu nga convert yung Muslim to be a better Muslim nga convert yung Christian to be a better Christian kata ka jing cuma kamu kanton kata ka jing penkala niam yung briu nakaway kanyam siya kaway kanyam henry ka jing penkala nakajing ngay kajung siya kajing ngay kabakamba hakata kaniam kabangu udan kawai lagi isu kabakarantam hagari India kali conversion kajing penkala niam yopri nama kata kasungsuk songsan haka imlang kasalang kali kathom jong kajingnya jong kanu kanim kathom jong kajingwan ra ya kasungsuk songsan haka deka imlang kasalang kajongi habang ini perhat sepang kajing suk kaya kata kajing suk haka kita grip ikut irony peace kali kajing suk kamu setia bakamudan kajing kamu setia bakadega tang kajing song tiak thai kajing song kelikti
ka jing suk ka theo ka jing nang roi ka jing nang kiu ha ka im nang ka sala ka jing trai ka jing ta ka jing trai siton bat ha ka jing trai siton kalong ka ba job ka ba seiso ka ta ka dei ka jing suk kanung ka jai benriu ka kiu ira dei ni ki jing yane ni ki jing trai siton ngikan mau bahaga ni kami kasih jaitia ka jongi kirang ki khlawat jong kari ki bayane ye ka jing lai noi ha kari la jong manba ki don ha pdeng ka jing ka aten jong ki British rule ban kini ye ka bor sensyar na ki napdeng ki khun u khasi khani nimna ban kalen Yowei ni kelawan jongkari utirat sing hagisnam kat praspa ar adukat praspa laar usan manba utirat sing kat praspa ar adukat praspa lain usan usim jong kahima nongkala haba ulatip bagi British kiwan yakaban kani ya kata kajing silsan jong isim bat uni haba Ukraine ni kebele kenten uang kabha bangan yap kum usim u balai moy ban ya kaba silsan kum usim ram kata kenten kajong kabamun ba hakani kari kajong elu kidon ki wala klawan ki bayale ya kajing suk banwanra hakari lejong hakai imlang kasanang bat khamtam banwanra ya ka suk ka sai ni kan mau ki weti ukiam nongba ubala sya set syukwa bat sya peniaku haki nongwei haki wei pat ki banta jong ka perthai kum Martin Luther King Junior katandai spa ngrepusa ulayo ya kan Nobel Peace Prize ha ka jing yakhi non violence ka jamu kata ka struggle jamu sepang ka civil rights ha ka Afro American ulong way na kinong yan bat kumju ha ka jila mikhalaya jongi way na ki freedom fighter jong na pren ki pagaro ure patokan sama nama kata kini kide kinong yene banwanra ya kajing lai boy bat habadon kajing lai boy karong kajing songsuk habondon kajing lai boy kamdon kajing songsuk hakari Pakistan karong kawai ka samla kan thai kabarang khan waisnem kala syak thong haki Taliban group ban peniap ya kan namar baka keren ya kajing shisha Henry kadai kawai na ki kentai Pakistan kaba dang samla khanna kaba yo ya kataka Nobel Peace Prize haka jingle jongka ban peniyo ya kata ka Global Girls Education Charity kayane nakabanta ka hok nama kata habangi perkhan yakini ki khamtam habangi perkhan yakani ka jingthum jong kani ka subject kum ka balang bat kum ka jadwal yu khasi khara ka jong ngilai ban itu yiki katku kanne kisur napdeng kun khasi bami nambo ki kun kani ka bri kini ki lom bai jongi hakasi jaitia ka jongi ki bakran ya ka hok jong ka longriu ka manriu ki bakran ya ka jing song suk song sai ki baya kun na ka banta ka equality ka equal rights ki baya kun na ka banta ka jingene bom sha shilian yano ho imna banlen bagi don napdeng ki khun jong kari ga jongi ki balong ki ksian ki bana banyak kren banwanra
ya ka jinsu hapding ka sorka ban ka imlang kasalan hapding upai kasi khara ka jong ha ka perthai jong ka jingele banyo ya ka hok hatu ka donmu ka banta ba ka balang ka sim ya ka ni ka banta ka bakra kumba la ka deun ha ka subject ke ka banta jong ka balang ha ka jing song sup chong sai ha ka ri ban ha ka jai benriu ka jong ngina ya ka nuksa banta kadon ka jing ya ki ILP ka voice jong ka balang ka social issue jong ka balang ka voice ka jong ka handi laka day na kamde ngimla banlen bahaka por jong prophet Jeremiah kajai penriu Israel kalano yan haka jinglong briu manbriu ka jong ka lenden yobre ka lenden yaki ay ka kanther yaka hok long briu manbriu namar kata prophet Jeremiah ukran ban persya yiki jing sniu jong ka imlang kasar ki kran persya iki ki bondai banlong nama kata kilong ki bri ki bala isi daka jai benri u prophet Amos ukran persya yaka jing bom song jong ka bishar ka khada haka sinchar ka khada ka jing bishar kalong ka badan kame namar kadon ka jing yurai ya ka hok jong duk usuk u Benjamin neta neam u claim ya ka weke kentin ka bawung we don't allow them to hijack our peace and prosperity. Ure Prime Minister John ka Israel chua baun simti do way pat wa menta une ukran wa menta ka Jerusalem ka de ka jongi ka de ka shnong ka jongi ki yale banwanra yakata ka jinglong try haka baka jai penri Israel kan kam kerti yaka ri Israel kum ka ri ka jongka ka song sai haki shnong ki thau ki jongi kalong kepadon kampe banbu jingkeli balai bakadon kajing langsung wat haki balang ki jongi nakawai ke sinon sekawai ke sinon ki wan ki kam ki bakawai ke presbytery ke kentur pun ya kawai ke presbytery bakawai ke balang ke kentur pun ya kawai ke balang ki don kijing bom song silam song song nama kata kani ka subject karifar ya ka jing song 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 sai om tang haga imlang kasalang hendra ka jing song song jong ki balang ki jongi nakat ma hakisnem katandai spa prabu san prabu riu kadon kawe ka balang hakawai ke distrik Henry kadon tangkawai ka jingya khajia pot ka jongi bar ha kata ka jingya khajia kadon ka jingya khi bar ka jingya ne ha ka bakhat ko nama ka jing bom ya snothu kata ka balang ka phet niam no tikani ka subject ka theo ya ka jing song suk hapdeng ki para balang bat hapdeng ki jai benri nama kata kani ka subject tu be brai ya ka jing long suk bat ki beriu ban ka kuran sepang kata ka song suk song sai hapdeng ki para bangi kapur kapoy bangi hap banya kendu iki jinge ki bakum kini ki bom pajir ki jinge de mokodoma kawai ka balang ya kawai pat ka jini ki ying le ying sao hapdeng ki khun ka balang kalalon ka isu ka bajantam bagi briu ki hap ya ka bantare hagini kisi baka jingkeli
hatu ka reference ka banta jong ka suk chong sai hab neng ki breu ban ka tin mu blai ka kren uji su wong suk ki ba penyesuk nama an khat yaki ki kun blai. Happy are the peacemaker, for they shall be called sons of God. Nama kata hagani ke jai penriu ka jongi don arti ki artian ki bala bante yani kawai ke dai ke khti kawar ke dai kesur bat ke khti kita song ye ke jing puni thu jongi bangin nong kawai ke jai penriu ha ka jing ngai ha uleu im bat ubasisha ngasu tenat ya kawai ka mulung ka baong kumni habdeng ki klur ka sni ubnai halum haklau ki dap karngai ubriu umran uklau tlen kawai ka ktin ginang yakren ka ktin ubriu kadang song sbai kisah ka pret ban bang ulai menmir mensnet kitrai minot hapo kakpo kithep pakot nangta kikha kipuris kam nangta kikha kipurina nama kata kani katin katheu ya kajing kodor kajing songs by jong ktin kabate song kabapani thu yangi hakmat kaperthai kabayan ani nama kata kum ka balang hakani ka ri hakani ka jalla ka jongi ngidon tangku ka themme bakata ka themme jong ka balang presbyterian nanu ki missionary ki bawan nari wells ki wanra yang ka gospel ka jong Jesus Christ nanong sawe bakalayan ka ti menta ngiai pu ublai bawat la ngilaban menta bun kisinon karibhoi sinon kamini sinon kasepni sinon bat menta kadangkaan sa kataka sinon pre ngayo ban keren ya gani ka subjek hadin sa kampat de ban yo ya gani ka ban keren andre nama bagi jingkar na bakalami kata ka propos so sinon pleng ti kumta ke nong perkhat jong kasinon ki pasyat no ya gani hanga andre nampat dai banyo kren ya ka subjek sinon bun sin ki jing mi jong ki jing ya krat ban ki district ki presbytery ki siram dai nama ka don ka jings mo pher jingmut ka leadership issue kumbang ima hakini kisnem arko wai kum kasnem ka basnem tam hake history jong ka balang ka bangingi kaan yakini ki jingya kuren ban penmi ya gawai kwan kasino kum ka balang ngiran kam yaki riu perkhat ngiran kam yaki arkitek kibana banwanra yaka sungsuk ka chongsai ka jingya tali kibana banwanra yaka jingya dai ka jingya sungtu kibana bandon kata ka vision ka mission naga banta ka lawai jong ka balang hakani kami ka bai ka jong kabalang hakari kasi ba jainya kadon kajing theo ba ngin roy ngin sa ngin im ngin ngai tat hatu kajing wan kajong rai Yesu bangini ai ne hadu kabakot nama kata kani ka subject tu bebra ya kajing dong suk bat kibriu baro
kalong kebadan kam bangin kam ngam jelu ya ka kenapa kata ka jingnek ka bangadon kanong penwit iki wepan bat bakata ka jingnek Kristan cuma kanong kanuksa iki wepan bat kala bandon ru hakanur kanu kajing ya pher kawai ka denomination hakawai pan ngiskaw kumen mahakawai ke sinod kabalong hakabalang mountain nadu kabalang Katolik hadu kabalang Church of God bagi way pat ki balang ki training hakato ka sinod bakalong ke kabansa jingkan mau ba ki balang ki songsuk songsai kani kadai kanuksa kababha bakathong jong ka jinge kabaw Jisu uwan banseng ka balang hagani kari ka jong ka songsuk songsai tu be bra yaka jing songsuk habden ki breu bara bleu nyerah karku yanga yapi bagong ka balang nginang sang nginang roy om tang hakata ka jinge ka bangidang henre ka jingin jongi batamuksa man ka si jongi kadai banlong ka manra ya ka songsuk ka songsai kan manra ya ka jing nang roy nang pa hake imnang kasalan haki balang banaki chinong kitau ki jongi ubleu nyerah karku naga mutaka prong jongi